khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Chief Executive Member ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem u la ong ha kaba ïadei bad ka jingkren jong ka Voice of the People Party mynhynnin ka sngi ka 8 tarik u Ïaïong 2024 ha ka jingïalang ïalap election kaba la pynlong ha Umsning, Ri Bhoi District, kiba la pynpaw ba kin ujor pyrshah ïa u sha ka Election Commission halor ka jingkynnoh ba ki nongkyrshan jong ka VPP ki la wan ban pynkulmar ha ka jingïalang ïalap election. U Bah Pynïaid u la ong ba na ka liang jong u, u la ong ba kam lei lei lada ka VPP ka kwah ban ujor, hynrei kin ym lah pat ban pynshong nongrim ïa kiei kiei, namar ba ha ka por mynmiet pat la lah ban ringdur ïa ki nongpynkulmar katba ka jingïalang ïalap election jong ka NPP ka dang ïaid. Shuh shuh u Bah Pynïaid u la ong ba man ba long ki jingïalang ïalap election jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei, la kyntu ïa ki nongkyrshan lajong ba kin long kiba don akor, hynrei ka jingjia kaba la jia pat mynhynnin ka janmiet ka 8 tarik u Ïaïong 2024 ka la pynpaw pyrthei mano ba sdang ban kynshoit bad pynshit ïa ki briew lajong. U Bah Pynïaid u la ïathuh ruh ba ka jingpynthut jong ki nongkyrshan ka VPP ïa ka jingïalang kam dei tang ïa ka seng NPP, hynrei ka dei wat ïa ka seng UDP ruh kaba la pynlong ïa ka jingïalang ïalap election ha ka por mynsngi. Phi, ka jingkren jong ka party VPP mynnin hapoh Umsning constituency, hapoh shnong Umsning, ha ka por shiteng sngi, ki la pynpaw ba na ka liang jong ki kin ujor ïa nga sha ka Election Commission ba nga shu kynnoh ba kita ki nongkyrshan VPP ki wan pynkulmar. Kane ka long kaba ym lah ban pdiang ïa kata ka jingujor jong ki. Lada ki kwah ban ujor ruh ym lei lei, lehse ka Election Commission kan pdiang. Hynrei kin ym lah pat ban pynshong nongrim. Balei nga ong kumta? Namar ba on record, la ïoh ban ring video ïa kine ki nongpynkulmar. Ym dei tang mynnin, wat ha ka sngi Saitjaiñ ba ngi long jingïalang hapoh Rynjah, la sdang, lada ka long ka Congress ne ka UDP ne ki independent candidate, ngi burom markylliang da kaba ngi kyntu ïa ki briew nongkyrshan lajong lajong ba kin long kiba jai jai. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kum ka ri jaitbynriew Khasi, ka ri tip briew tip Blei, ka ri don akor don burom, mynnin ka la paw shai ba mano kiba sdang ban kynshoit ïa ki briew ki jong ki, ban wan pynkulmar ban pynthut ha ki jingïalang ki jong ngi. Kaba sngewsih bha ha ka jingïalang NPP mynnin hapoh Umsning. Kata ruh ym dei tang ha ka jingïalang NPP, wat ha ka jingïalang jong ka UDP mynsngi ruh ka la sdang ban pynthut. Te kane ym dei shuh ba shu kren tang da nga, ba ïohi tang da nga shimet, hynrei la ïohi da ki briew bad ki nongshong shnong kylleng sawdong ka ri ba ïeit ka jong ngi, ka Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Te haba ïadei bad kane, te ïeh kin ujor.